Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawkyrwat Constituency, u Bah Renikton Tongkhar, uba long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, ha ka 13 tarik Kyllalyngkot 2023, u la buh 13 tylli ki mawnongrim ha kajuh ka sngi, kiba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa ki projek bapher bapher hapoh ka Mawkyrwat Constituency. Da ka jingbuh ïa ki 10 tylli ki mawnongrim, la buh thong ban shna ïa ki surok bapher bapher hapoh ka tnat PWD Roads, kiba hap hapoh ka Mawkyrwat Constituency, ha ka jingmang pisa kaba kot 11 klur tyngka tam. Uwei pat u mawnongrim u dei na ka bynta ban shna ïa ka Integrated Building Complex jong ka Mawkyrwat C&RD Block, ha ka jingmang pisa kaba kot 2 klur 77 lak, bad sa ar tylli ki mawnongrim ki dei ki projek shna surok lyngba ka tnat Border Areas Development, kiba kot 80 lak tyngka. Ha ka jingïalang ba la long ha DC Multipurpose Hall, la sakhi lang da u Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills, u Bah T Lyngwa, u Block Development Officer jong ka Mawkyrwat Block, u Bah I Lawrynïang, u Superintendent of Police ka South West Khasi Hills, u Bah G D Kharwanlang, bad kiwei kiwei. Te kane kaba ngi la ïohi la bun bun snem ma la shu ïohi kumto khlem da ïoh ban ïoh ka skim thymmai. Te ryngkat ruh bad ka jingïarap lem jong ki local MLA jong ngi ba kyrshan ban support ïa kata ka proposal ngi la lah ban ïoh ïa ka sanction. Bad sdang na ka jingtrei, bad mynta ka sngi ngin buh mawnongrim ïa kane ka block kaba thymmai ka Mawkyrwat. Te kan long kaba ïa sa history jong ngi hangne ka Mawkyrwat ba ngi ïoh hadien bun bun snem ngi ïoh ïa ba thymmai ba khnang ba ki nongtrei ka block kin ïoh ban shong ban trei ha ka rukom. Namar ba ka office block ka dei kawei kaba kongsan tam ha ki nongkyndong. Namar ba ka dei kawei ka office ba pynïaid ïa ki kam shispah sngi. Ki kam shispah sngi mynta ki la long shnong, ba five shnong bapher bapher. Bad ki kam kiba ai jingmyntoi ïa ki briew. Kawei ka long ba ki ai employment ïa ki briew ha ki samoi kiba kin nang kam nang jam. Bad sa kaba ar ka long ba ki wanrah ïa ki assets, ïa ki property, ka spah jong ka shnong, ka la ban dei ka surok, ka la ban dei ka ïing dorbar, ka la ban dei ka jaka tong um, bad ki la ban dei footpath, bad kiwei. Kaba ar ban dei ka scheme jong ka border area. Kata ka scheme ka dei ban shna ïa ka surok, mo, ïa ka surok na Phochot sha Langwarai. Na Phochot ïa shnong ki trai ki tip ha. Tip baroh kumno mynta ki kyrmen ba da la shna ïa ki project ba kot kumba 40 lak ki la ai. Te ban sa lah ban kham pynsuk ïa ki paidbah jong ka thaiñ. Ïa ka dei ka wan jong ki paidbah jong ka thaiñ. Namar ka dei ka surok kaba wanrah ïa ka roi ka par ha ki shnong ki thaw. Khnang ba surok ngin ym lah ban ïoh ïa kata ka civilization, ïa kata ka jingroi ha ka imlang ka sahlang ha kano kano ka jaka jong ka pyrthei. Kumta ryngkat bad kane ka surok jong border area, ngi don ruh sa 10 tylli pat ki surok kiba ka PWD ka la dep ban ïoh ïa ka sanction bad ka sanction kaba amount ka pisa kiba la sanction na kita ki surok kiba ka PWD ka la ïoh ka la palat ïa ka 11 klur. Te phi lah ban sngewthuh haduh katno ka la pur step ka development ha kane ka thaiñ jong ngi. Kane shu bynta ban ïohi ka jingdon jong phi katto katne ki riewrangbah na kane ka dong ka thaiñ, khamtam na kane ka thaiñ Mawkyrwat jong ngi. Khublei shibun ïa phi baroh bad ïa ki bynta ki jingdon jong phi ha kane ka long ka jingïai shisien ïa ngi, ïa kiba ngin ïoh ban pyndep ban buh ïa kine ki mawlyngkhuh ïa kine ki skim ïa ki department ba pher bapher ha kaba ngi don mynta ba lai tylli ki department ïa ka PWD ha kaba ngi don kumba 10 tylli kine ki surok ïa kiba ngi la ïoh sanction. Ym dei tang kine, hynrei kynmaw ba ngi la ïoh sanction ha ka jingwan pynbna jong i Chief Minister ba burom ba dei u Minister jong ka PWD ïa kiba la shu bynta ba ka Sakwang ruh ryngkat bad kine ka Sakwang ruh ngi la ïoh sanction lang ha kaba i Deputy Chief Minister ba burom da la dei i leit ban pynbna hapoh ka shnong Sakwang. Ïa khublei ïa i kum u colleague ha ka assembly bad ha ka cabinet ha kaba nga la ïoh shisha ïa ka support na i ha ki por baroh ha ka jingtreilang ha kaba ngi la ïoh shibun bah ki skim ha kaba tang ha ka bnai ba la dep ngi la ïoh ban buh nongrim phra tylli ki surok bad mynta ngi ïoh ban buh sa kine 10 tylli bad ki dang don sa kiwei ruh lehse ïa kiba ngi nang ïoh. Te kata ka dei ka jingkmen kaba nga kwah pynpaw ban ai khublei kyrpang ki department PWD ha kane ka jingïatrei kam ha kaba nga la long nongmihkhmat jong kane ka Mawkyrwat constituency nga la pyrshang ban ïa bud kaba sngewthuh ba ka surok ki dei shisha u budlum jong ka ïoh ka kot ha ki bynta baroh ngi donkam ïa ka surok kaba bha. Nga ngeit skhem phin sa ïohi ka jingkylla ïa kane ka surok bah ruh kaba ngi la ïa bud naduh ba nga la long MLA nyngkong eh kaba nga la ïa bud eh dei kane ka surok bah ha kaba ki paidbah baroh ki lynti ban ïoh ka surok ba kham bha ban leit nangne na Mawkyrwat sha Shillong. Bad kumba long mynta ka department ka la ïoh ban khot tender, lehse la dep ruh ban allot naduh nangtai na Mawphlang na Lad Mawreng haduh ha Weiloi. Bad ngi la don mynta ka jingïap ka jingïabud dien bha ban ïoh sa ka sanction sa naduh na Weiloi shaduh sha Mawkyrwat ha kaba ngi dang don ka jingkyrmen kaba ngin ïoh wat kane ruh. Kumba long mynta ngi la ïoh sanction na ka khot tender bad sa tang ban ai ka order sa ki contractor naduh na Lad Mawreng haduh ha Weiloi. Ngi sngewkmen ngi ïohi ba ka don ka jingïaid shaphrang ha ki bynta baroh ngim shym la sahkut. Hynrei ngi la ïaid shaphrang ha ka jingïadei kaba ki lynti ki syngkien ha kaba ngi ïohi ka jingkylla ha kane ka constituency ka jong ngi. Ngi sngewkmen haduh katta ngi don hangne ruh ban leh ïa u foundation stone jong ka office jong u BDO. Nga la ïoh ban ïakren ban ai khublei kyrpang ïa u minister ïa ka C&RD ha kaba ngi la ïoh ban ïakren shuwa ba ngan wan shane mynnin ba ngan ïoh ban buh ïa u mawnongrim jong kane ka building jong ka block ha kaba la katta phew snem ym shym la don ka office kaba paka, ka office kaba thikna jong ka block. Ngi sngewthuh haduh katno katno ba donkam kane ka block office ha kaba baroh baroh ki paidbah ki jait scheme bapher bapher la implement la treikam lyngba ka block. Hynrei wat tang ban don ka office kaba bha kam shym la don la ka jong ka office. Ngi sngewkmen haduh katta ba ngi don mynta ka sngi ban buh ïa u mawnongrim ïa kane ka office jong ka block kaba la kot sha ka 2 klur 70 lak tam ei ei ha kaba la sanction da kane ka sorkar bad ban sa ïoh ban pyntrei. Ngi sngewkmen haduh katta ha kaba ngi don mynta la ngim lah ban issue ïa kata ka jingdep ha kane ka por kaba ha kane ka term ka jong ngi. Hynrei ngi la ïoh ban buh ïa u mawnongrim bad ngi thikna ka jingngeit ba u mawnongrim um shym kut, um kut tang u mawnongrim. Hynrei ngin sa ïohi ruh ïa ka jingdep ha kine ki snem kiban wan ha kaba ngin ïoh ïa ka office kaba paka jong ka block ha kane ka district jong ngi, ka block na Mawkyrwat bad jong kane ka dong ka jong ngi baroh kawei. Ngi la pynlong shibun eh na kata ka order jong ka ministry ba kam shah shuh ban ai ki scheme border ïa ki shnong kiba la tam ïa ka 10 kilometer. Kine ki shnong ka border jong ngi baroh ki hap hapoh ka 20 kilometer. Ym dei hapoh ïa ka 10. Te namar kata ngi la shim jingeh shisha ban ïoh ïa ki scheme border. Hynrei ngi sngewkmen haduh katta hadien ka jingïabud dien ïa ka jingïakren ha ka sorkar kine ki officers ban ai khublei kyrpang ïa i Bah Lahkmen Rymbui ba long i minister in charge ka border area ha kaba nga la ïakren bun bun sien bad nga la pynïoh ïa kine ki ar tylli ki scheme mynta ha kaba ngi ïoh ban buh ïa u mawnongrim ïa kine ki surok kumba 40 lak, 40 lak kawei. Kata ka long ban leit shatai sha Edsel, Mawtngam bad kawei ka long ban leit shane sha Mawten, sha Langbarai Mawten, nangtai na Pajut. Kita kine ki surok kiba ngi la ïoh ban buh, ban pynngeit ïa ki department ban ai ka sanction bad ki sngewkmen mynta ha kaba ngi don hangne ban buh ïa kine ki mawnongrim. Paralok, eh, shisien pat ai khublei ïa phi kumba la ïoh ban ai khublei mynne da i secretary jong ka MTBA. Ai khublei kyrpang ïa ki officers baroh, ki staff jong ki department kiba pher bapher. Ngi don mynta ha kine ki kynta, ha kine ki sngi kiba khadduh jong kane ka term jong ki san snem. Nga kwah pynpaw ka jingsngewnguh naduh ka mynsiem ïa ka cooperation kaba ngi la ïoh na ki department bapher bapher. Ki Ki kam ki la ïaid kumne kumba ka ïaid. Kam dei eh ka jinglah ka jong nga, kam dei ka jingbit jong nga kum u MLA. Hynrei nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa ki officers baroh, ki staff ki ba don bapher bapher, ki la ai ïa ka jingïatreilang ha ki bynta baroh. Dei na kata ka daw ban pynlong ïa ngi ba ngin ïohi ba kane ka district jong ngi kam shym la sah hajuh, hynrei ka la ïaid shaphrang, ka la ïaid shakhmat ha ka jingnang kiew ha ka roi ka par.